Hap peit shane paralok baroh, peit ki rawon kiba kwah khwai te wan shane bad nga, peit kane ka jaka. Kaba itynnad te nga dang shu poi, nga dang shah khwai, ba nga mut ban khwai noh. Te mynta nga khwai noh, peit ma, peit nga khwai da u byndia. Da u byndia nga khwai. Peit sa shiphang la dait hi. Tang shiphang, tang 1 minit 2 minit la dait. Peit to la ïoh wei. Ïa em. Te ta nga ring video hi peit. Ar tylli la ïoh. Peit sa peit shiphang mo to la kham heh. La dait ba kham heh ma peit. Peit baroh shi sngi nga ïoh katne. Peit ma. Jing sngewbang te phui. Ïa em. Khush.